Ka District Level Task Force East Khasi Hills District bala thau kat kum ka hukum ka National Green Tribunal bante lakam ya ka jingti bat khayi be an ya ki marpo kendo lane minor minerals na ka jingti ba ka don ka jingti mau be an ha mau ka siang kumta kala hiar jurip sya ka te ka jaka ha ka arp kondai tarik unaitung arhajar arpusan. Ya kani kajing jurip lalam khamat daka kong di Kharshiyeng MCS Additional Deputy Commissioner ki officer bat ki bami khamat na katanat Forest and Environment ka Sarkar Jilla katanat Transport Meghalaya State Pollution Control Board Water Resources Mining and Geology ki bor pulit lem ki wei pad. Ha ka jing jurip ha ka jaka baningkong lalap ya ki jaka ti imau ki bala syuti pathar bat imat ki bomdon nong trei ne ki trai. Ka task force kala pak thau pak wo ya ka jaka ti imau bat lap ru ba ka rukom pentut kendo bat mau lingkot ka bala man kata ya ka telong ka badon ha ka tei ka jaka. Ki officer kila penpau ba ka rukom ti imau ka dei ka ba klem dabut ya ki kendon ka Meghalaya Minor Minerals and Concession Rules arhajar khatn riu bat klem ka mining lease. Tangkata la sakhi ka telong ka badon ha ka tei ka jaka hi kala bandu no khamtam la don ka jingti mau ka balong da ka ba bin bethai bom bin pramau bat ki kor ki bor machine. Na ka ni ka jinglap ka task force kan sapha jingtho ban khang ya ki tei ki jaka ti mau namar kem shem labut kendon bat on sapha jing pentip ru syaki bor penyat shnong. Kamlong ka basuk ya ki officer ban poi sya ka ni ka jaka namar ka jing kho ro kho ram ka linti yat henrei kila treshi tom ban pentrikam ya ki kendon bala proj dak ha ka MMMCR arhajar khatn riu jong ka Sarkar Jilla. Baba. Hey, Baba. Akala ko kayo mga rin na pinistili. Hadin kani ka task force ka let sa siya kaway ka benta ka badon ka karkhana tiliat mau ha ka tehi ka shnong ka badon tang ka tu ka ni siya lindat ka jaka bayeng ka yung dorbar tauan mathamay ka jilla. Kani ka karkhana ka day ka balayat kumba ka tu ka ni snementa bat ka trekam ka kum ki kendon henrei ka la pat banlong ka jingwit ya ka yung dorbar tauan onda la penlong dorbar siya ka tehi ka jaka.
Habatin, pej bahagi Kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya Kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon Kashab plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.